Kaku New Trap National Awakening Movement, kala dawa ya ka sarkar jela baga dayban pendu no ya ka personal interview ha ka bay daybat ka jing penrungkam ha ka group B, group C, but group D. Ha kita nak trekam beper jong ka sarkar jela. Working President jong ka khnam uba Thomas Pasa ulaong balashi snem menta ka seng kalapha ya ka jing tho sya ka sarkar ban kerpat badai ban pendu no ya ka personal interview bad ba ka sarkar India nadu snem arjar khan reu kala dep ban pendu ya ka personal interview hagi arpulai teli ki jela kari India. Kipat khasi ki pasyong basa ha ka snong jatalong ka snong ka padang ha hapo Ribhoi District Meghalaya. Kila syong siir, namar ka jing twet jong ki pulit Asam ya ki breu ki badon kti ban pen praya ki jing tay jong ka sarkar Asam ha ka ni ki snong. Ka New Trap Youth Council Ribhoi District kala rai ban pelong da ka jing yai pat ba ha ka arpulai terik rumpang arajar arpusau ban pen sngow ya ka jing ka ba ki pat ba ki pasyong basa ha ki snong khapot ka Ribhoi District kilamat na ki jing sya pendek ha ki bor pulit ka jela Asam. Ka Khasi Students Union Umden Circle kala penpau ya kajing sengu benyau halor kajing ti siap beain hasilenter kawa omyam ka patuj leng ba kasnong ampreng ka bahab apo ka rai lemput Ribhoi District bat ka padon ha khaput jong ka jela Meghalaya bat ka jela Asam ka KSU kala ongru ba ya kani kajing ti siap la le da ki jaj benreu karbi ki basa sya Asam da kajing tmu ban kentur sya uput usam jong ka jela Meghalaya da ka penon kam da ki po silom bat ki wei ki machine ban klong yau siap nagani kawa. Kum sibenta ban penpau pertai ya kajing internet jong ka jaka jengokai pertai ya kapala tip kerteng kum ka dom marweng kabadon ha ki thain paryong Eastern West Khasi Hills District baru ban kentiu ya kasap ka phong jong ki kon samla ka dong ka thain ka Western Khasi hala isap ban sei kan penlong ya ka West Festival ha ka khanyu tarik urumpang arjar arpsau ha ka ni ka jaka ka ba internet. Menteri Ketenat Labour, Employment and Skill Development Uba Shaklir Wadri haga khatsan tarik urempang arjar arpusau ula pli pat ba ya ka Industrial Training Institute Maukrwat haga snong sakwang kabajngai kumba san kilometer AA na snong Maukrwat Southwest Khasi Hills District. Aga jing play ya kani ke slem a jing kai pentbet haki line baper la sakhi lang dau MLA jong ka Maukrwat constituency uba Renik Tongkar uba la long kum sembut kongsan u Principal Secretary jong ka Labour, Employment and Skill Development u C Songgate ka Secretary jong ka Labour, Employment and Skill Development ka kong Mat Seudor Warnongbri ka Director jong ka Labour, Employment and Skill Development ka kong A Karpor u Deputy Commissioner jong ka Southwest Khasi Hills District uba Tilengwa pat ki wei ki officer napo ka district. Unang side ain ka Shillong Bar Association uba Peter Shalam uba syong basa halait kor ulami syakmat banterwa yala de kum ukurtong shimet ban yakun ya ka election MP arhajar arpusau Lok Sabha na Shillong seat uba Peter layathu banado kapor ba udang dai udkhot jong ka seng KSU hakapor jong ba bul ula don ka mensim men syakri bat ya kit ya ba ya ka action jong ka jaj menre kumta menta kapor kala I ya u ba unrung no sya ka jeli ka san hima sima khnang ban la ban ya sa ya ka jing ka jaj menre dagi spa tali ki trok kit mar bam ki batmu ban penpoi sya ki yo ha ka thain balat bat ranikor kila sya bat no ha ki sipai ya da khapot ki Border Security Force klem kano ka daw bat kani kala bu ya ka jing ka ba kraw ya ki pai ba nong leit nong wan na ka daw ka jing dheng kali ka Kashari Prevention of Money Laundering Act lani ka PMLA kala phaset along ha judicial custody yang menteri rangba barim ka jela Jharkhand u Hemant Soren hadien balakem u halor ka kes bamsap u Soren upadai u executive president jong ka Jharkhand Mukti Morcha kababat yau lakam senchar ha ka jela Jharkhand udang don mentah hapo ka along jong ka enforcement directorate. Yau Soren latihan bishar Hakashari jong ka Prevention of Money Laundering Act bat paset along yau hadu ka arfu artarik rumpang arjar arfusau khnang bagi officer jong ka Enforcement Directorate tindup yo ban tokit benia yau Yau Soren lakem da ka Enforcement Directorate haga lifeway tarik ukala lekot arjar arfusau bat lara yau sya Bisra Munda Central Jail kabadon ha Hotwar Ranchi bat tang hapo khendiat por latihan bishar yau Hakashari.
Ki pulit ke Manipur kila kemno ya ki nriungut ki brio ki badon kti ban rongto ya ki tiar siat naga ktem jong ki pulit ke Indian Reserve Battalion ke badon ha Chingarel Imphal East District Manipur. Sautali ki suloi Insas Rifle kawai ke suloi AK Ghatak arteli ki magazine jong ke suloi SLR bat khatn riu teli ki senduk red bala thep ya ki kuli 9mm kila sha rongto naga ktem sa jong ki pulit India Reserve Battalion ya ke bala yo kurup biang ha ka khat sautari kurumpang arajar arfusa ka kenhun ki pulit jong ke jalan Nagaland Police kila kemno ya ki arngut ki brio naga snong Nagpur Maharashtra halor ke jingkeno bakila thok pisa ya wei doktor hadu san pusan lak tengka daga bakam ya ladi bakidei ki nongsalan ya ki tiari lek kai sports ya kini ki arngut la itho kerteng kum u Amul Prakash Tong bat u Pratik Jairam Nikhade ki badai ki nongsok snong jong snong Nagpur kini ki arngut kidei ki bajudi ya ki tiari lek kai sports but house nem arajar arfway wei u doktor na Dimapur ulayakren ya utong bat ya u Nikhade u badon ya ki jingtmu ban play ya ka game zone bat ban thiet ru ya ki tiari lek kai sports na ka dukan jongki nrei la ong bakini ki arngut kim sim la pen poi satya ya ki mar kumbala yakut nrei kala shubam e ya ka pisa ka bauni doktor uladep seo ki nongrep ka jela Punjab kiba ya lumpat ba bandrung sya Delhi lengba ka Ambala kila syak pakhang lenti ha khaput jong kasnong Shambhu ha ki arsngi ba kila ya penibor ba ki bor pulit kinong rep kila sedang biang ya kejing ya ki ban poi sya du Delhi kum shibenta ban dawa ya ka an ka ba menjur ya ka minimum support price ni ka dor kershan na ka benta ki marrep kinong rep kila sedang ya kejing tur pat ba sya Delhi kabala tip kum ka Delhi chalo na do ka khatlai tarik urempang arajar arfsau nrei kila ya tengko bat ki bor jong ki pulit ki bala pen klain bha ya kejing pahara bat ki bala pen up ha pedeng surok ta ki jing kernar ha khaput jong ke jela Punjab bat Haryana kinong rep kila pen kre lepa ya ka bam gadi na ka benta ki nang isimenta kumba kila le house nem arajar arpo arajar arfway Menteri Rangba Barim jong jela Jammu and Kashmir u Farooq Abdullah ulaong baga National Conference kan yakun bet marway haga Lok Sabha ka ban salong bat haga election jong ka yeng dorbar thawan klem kano go jing yetrailang bat kino ki sengsan perthai bat aik sairu baga party jong u kalaban a jing kersian ya ka kenhon National Democratic Alliance ba layalam daga BJP hadin ka election Abdullah ulapun pau ya kani hadin baka jingya penbait ya ki seat bat ka kenhon India Block kamshim lapoi syairu ka headmistress jong ka Ananta Mohan High School ha kasnong Bishkhowa Dhubri ka Suniti Bella Roy kalangan ha ka jing hadin balalap bakala dawa pisa naki khna school ki bawan na ki longyeng ki bahap hapo ulain ka jingdok ni ka bangi ong ha khtin nang way below poverty line hadin bala betha ya kini ki khna ban pendap kerteng ya ka form ya le examine metric kani ke jingja kala penbitar lab ya ki kmi ki kpa pat ya ki nong song snong jong ka snong gola gansh katkum ki gendon bala penmi da sorkar ya ki khna school ki bawan na glongi ki bahab po ulan BPL la plat ya ki ha ka kim don kam satya ban siu pisa na ka benta ban yele ya ki examine metric Nrei la yato baga Suniti Bala Roy kala lumpisa bean sauspa hado sanspa tengka na man lagi khna school ki bawan na ki longyeng ki bedok ka Assam Pradesh Congress Committee kalapan jing pensyai na ki arngut ki MLA jong ka party bakantup ya u kama Lakhya Day Purkayasta bat u Basanta Das hadin baki lapan pau pait ba bakin ai ka jing kersyan ka bapura ya ka sarkar BJP balayalam dau Himanta Biswa Sharma ya ka city panjing pencai la pha syakini ki arngut ki MLA ka seng Congress dau President Bhupan Bora bat upala ai hukum bakin ai juba hapo sisngi ka Bharatiya Janata Party haka khat santarik urempang arjar arpsal kalamat ya ka jingdo ka bakrau hadin ba uwei na gidkhot bashirham bala tip kerteng kum u sathibel ubala life snem karta badai u secretary jangga OBC Madurai district ulasya penyap ha Madurai
ya kamet jong u Satkhivel ubadei nongshong shnong jong ka Thevar Kurinji Nagar ha Madurai lalap na Vandiur toll gate rengkat bat ki dak ot ha kamet jong u hakabai dei bat kani ke jingja ki pulut ki lapelong ya ke jing toket ke benia ban lap din ya ki badon kti ha kani ka kamrunar u presiden ka Russia u Vladimir Putin ulaong ban na ka benta ka Russia u kamla u presiden bamenta ka United States u Joe Biden bania u presiden barem u Donald Trump u Putin u laong ba u Biden u dei u breu u bala shempang u bala ban yo i jingai ba u dei ru u bala i ha ga jingmut jing perkhat jong u nrei wala kata u laong ba ka Russia kan ya trailang bet bat unu nong yalam ru u ba ki nong Amerika ki shania ka Israel ka lemino na ka jingya keren ka balalong ha Cairo banya keren penbet ha pedeng ka jingya kan ad jongka bat ki Hamas namarba ka Hamas ka shim kabu penbanya ka jingya keren ka Israel ka laong ba ki Hamas kam shim la keren bet ya ka mat nrei kala kelany penban da ki babon ki jing dawa ki ba ka Israel kam la shu ban sngoto ka Israel hadu mentaru kadang yai piteng ban hiertma ha Gaza ban kendang ya ki jakari tengen jong ki leno Hamas ka PMLN, ka PPP, ka MQMP, ka PMLQ, bat ka BAP, kila penbena bakin ni trailang, bat bakin tau ya kesorkar klek kaulang ha Pakistan, bat u co-chairman jong ka PPP u Asif Ali Zardari, unsa shimti kumu presiden jong ka Pakistan. Kita giseng kila rai bakin tau daka kenhon ka baon tip kum ka Pakistan Democratic Movement bat ka PMLN kala rai ban kersyan ya ka PPP bakan bat ya ka kam presiden bat ka PPP ru ka dai ban kersyan ya u Shehbaz Sharif uban bat kum menteri rang bado ka Pakistan namarba ka jingya keren ya suk bat ka Israel kam shim layat bet kalau mi sa ka jingya per jingmut apedeng ki nong yalam bakham Ahmad jong ka Hamas kata apedeng u Yahya Sinwar bat u Ismail Haniyeh u Sinwar u dei u breu u ba plan kumno ban hertma ya ka Israel ha ka new tarik u risau arjar arplai bat u dang perri hadu mentaru kat ba u Ismail Haniyeh bat u dei u politician u bakwa ban punkut no ya ka jingya per jingmut apedeng ka Hamas bat ka Israel u menteri rang bado kari India u Narendra Modi ulaya kendo ya kinong India ki basyong basa ha Qatar bat ulapan pauru ka jing sngongu ya kinong India ki balawan khnang ban ya kendo ya u ha ka jingwan jong u sya Qatar ha Qatar ki don kumba pralak ngut tam kinong India ki he sarkar jong ka Qatar ki la pediang sko ba ya Modi ha ka por ba wan poi hanong ba Doha ka Israel kala kruit ting hagi benta jong ka Lebanon hadin baladon basiat rocket sya Israel na kitain Lebanon wala amsham ladon kano kenhon ka bakam ka Israel ka subajur bakadei ka Hezbollah ka bale ya gani ka kam kawai kalong kemi kalayap bat bungut kilaman saw hagane ka jingsya siat rocket ha Israel kito kilong kimat kublai